Mynnin ka sngi na ka liang ki sipai jong ka ri Pakistan ki la pyni dak bad ki la pynpaw shai kdar ba ki la pynkhreh pura ban ïakhun thma bad ka ri India. Te to mynta ngin sngap ïa kane ka khubor ryngkat. Ki langmet ki sipai Pakistan ha ryngkat ki howitzer lane ki tiar ïakhun thma na pud ri China ha ka pud bad ka ri India. Ki sipai Pakistan ki la pynlong ïa ka drill lane kata ka jingkilanmet ba pura hajan u Line of Control ban pyni ka jinglong ba pynkhreh ban ïakhun thma bad ka ri India, katba ka jingïakynad bad ka India ka la nang kiew. Na ka liang ka ri Pakistan ka nang pynjur shuh shuh ïa ka jingdon ki sipai jong ka ha ki khappud bad ka ri India, katba ka jingïakynad ka nang jur hadien ka jingshah thombor jong ki lehnoh hapoh Pahalgam. Ki sipai Pakistan ki la pyntreikam ïa shibun ki tiar kynthup ïa ki radar, ki tiar ïada suiñ bad ki howitzer jong ka ri China. Katkum ka khubor na tnat pathai khubor ANI, la ïathuh ba ki sipai jong ka ri Pakistan ym tang hapoh Kashmir, hynrei wat ha ki bynta ba khappud bad ka jylla Rajasthan ruh ki la buh ïa ki radar bad ki tiar ïada suiñ, kata hapoh Longewala sector Barmer, markhap bad ka jylla Rajasthan. Nalor ka jingtei khappud, ki sipai suiñ jong Pakistan ruh ki nang pynlong mynta lai tylli ki jinghikai ha kajuh ka por. Ïa kine la ai kyrteng kum ka Fiza-e-Badr, Lashkar-e-Momin bad ka Sab-e-Haidari, kiba kynthup ïa baroh ki lyngsuiñ ïapom ba heh, kynthup ïa ki lyngsuiñ F-16, J-10 bad JF-17. Ka jinghikai jong ki sipai suiñ ka Pakistan ki la sdang naduh ka 29 tarik jong u bnai ba la dep, bad ki dang ïohi ïa ka jingshim bynta jong lyngsuiñ SAAB ïa u pyntip bad pynïaid kloi hapoh suiñ. La ong shuh shuh ba ka ri Pakistan lane ki sipai Pakistan ki la pyndonkam ïa ki suloi SS-15 na pud China, bad ki nang pynrung shuh shuh ïa kitei ki suloi shapoh ka ri Pakistan lane sha ki sipai jong ka. Bad khamtam ïa kitei ki suloi la pyndonkam ïa ki sipai kiba don mynta ha ki border bad ka ri India. Bad katkum ka report jong ka Express Tribune, ki sipai jong ka ri Pakistan ki la kilanmet pura mynnin ka sngi hajan u Line of Control ban pyni ka jinglong ba la pynkhreh ban ïakhun thma pyrshah ïa ka ri India. Ngin nang ap ïa kiwei pat ki khubor kiban mih na kane ka jingkynad hapdeng ka ri India bad Pakistan. Subscribe ïa kane ka channel ba phi lah ban ïohi. Yn dang upload shuh ïa kiwei pat ki khubor.